Kum ka kynhun nangne napoh Nongstoiñ, ki jingeh kiba ngi mad ka long ba ngi duh noh ïa ka ration card, ki jingbylla shispah sngi, nangta ki ngi shah byrngem byrsit, nangta ki khynnah skul lada ngim don Aadhaar, hadien nangne pat ki ong ba ngim shah shuh ban wan hapoh skul. Te kino kino ki jingbylla kiba bun jait la lyngba ki ophis bapher bapher kiba ngi ïohmad ha kane ki snem kiba la dep bad ha kine ki bnai ruh kumjuh. Te nga kyrpad na bynta ka sorkar ba lada kam shym la leh ei ei lane kum kita ki MLA, ki MDC, lada kim tur lane kim ïeng kumba ki paidbah ki la dep jied ïa phi ban ïasaid na bynta jong paidbah. Te na ka liang jong ngi ki bym shym pat la trei Aadhaar, te ngi rai bad ba ngin ym ïashim bynta shuh nangne shakhmat hadien bad lane ka ban sa jia pat ba ngin ym ïashim bynta shuh ïa ka ban shim bynta ha ka jingïajied nongmihkhmat. Te na ka liang jong ngi ka kynhun nangne napoh Nongstoiñ bad ki nongshong shnong jong Nongstoiñ kumba ngi la ïohmad ïa ki jingeh ki jingjynjar kiba ha man la ki khep kiba ngi shah dawa lane ngi shah byrngem byrsit ba lada ngim mon lane ngim shon ïa uto Aadhaar kaba mut ngi shah pynduh noh ha kiba bun ki khep. Te na ka liang jong ngi, ngi ïeng skhem bad ngi ïeng tylli ba nangne shakhmat lada ki MLA bad ki MDC kim phai lane kim leh ïa ne lane kim trei ïa kane ka kam, ngi ruh ngin ym ïashim bynta shuh ban ïathep vote. Te tang kine nga ai kane ka khubor bad ngi ai kane ka khubor sha phi ki nongmihkhmat. Khublei shibun.